Na ka kitab kaba nyngkong u Samuel, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 11. U Blei u la ong ha u Samuel, nga la babe ba nga la thung syiem ïa u Saul. Balei U Blei u la babe ban thung syiem ïa u Saul? Namar dei U Blei uba thung ïa u. To ngin ïa peit kiei ki daw kita. Kaba nyngkong, ka jingbym kohnguh u Saul ïa ka jingbthah bad ïa ka hukum U Blei ban pynjot noh ïa ki Amalekite bad ïa ki jingdon jingem jong ki baroh. Nangta kaba ar, ka daw kaba ar, ka jingsarong bad ka jingsngewlah ha lade. U Saul u la jied hi la ka mon la jong ha ka jaka ban pynrit ïa lade ha khmat U Blei. Hynrei u la leh sarong bad u la leh ha la ka mon la jong. Da ka daw kaba lai, ka jingsheptieng bad ka jingburom ïa ki briew. U Saul u la ong ba nga sheptieng ïa u paidbah. Hynrei u Saul u la ri pynim ïa u syiem Agag bad ïa ki masi bad ïa kiba kham sngaid bad ïa ki khun langbrot bad ïa kiei kiei baroh kiba bha kiba long ha u. Hynrei ïa ki bym leh kam, ïa ki bym i myntoi u pynïap noh. Khoit kata ka dei ka jinglong jong u Saul. Ka daw kaba saw, u Saul u la tip ba don U Blei. U la tip ba U Blei u la thung syiem ïa u. Hynrei um shym la shaniah ïa ka bor Blei, ïa ka jingdon bor ka jong U Blei, ïa ka jinglah ka jong U Blei bad ïa U Blei hi. Dei lyngba kitei ki daw ki pynlong ba U Blei u la shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid na u. Kaba ar, u la kyntait ban pynneh ïa ka jinglong syiem u Saul. Bad kaba lai, bad ha kaba lai bad kaba khatduh, namar ka jingsarong bad ka jingsngewkhraw bad ka jingbym kohnguh ka la pynhap ïa u ha ka jingïap kaba khraw.